Hagini ki por ki baladep ki yang mani jungi ki play hakleng keleng ki jaka Henry menta usnem nadu benai March hadu menta ubenai ki yang mani jungi ki khang kadep Henry kawi ka bagi juong ki beri kolong kumde ki yang mani jungi ki khang kadep Henry ki yang mani haki yang gisam ki dai ban play tengas ngo benong hakum kane ka kelmat ki para banget jungi ki bamla ban le ki yang mani Malaysia menta hakemas bakhuat bat ki program jong ki parish dan ki program jong ka diocese ngakwa benong para banget ai bau play unrung haki yang gisam jungi bagi yang gisam jungi kilong ki yang gisam ki badawai ki yang gisam ki bamani play bat ngasngo berbor benong kita kintian ujisu ong lada ana langut pilum haka keteng ke jonga ngandan rengkat haka ta ke jilum uong itu kintian pan ba pin sayo wat ban sasem tiet ban supply pi dengan so benong hakum kene ka kelmat habang ye kendu ya kene ka jing jong kene ka klam ngim dei bandu jingkermen ngidei balong ki brio ki banget ngidei balong ki brio ki badwai ngidei ban yai long ki brio ki batai stam ngindwai bo blei un ai kalat na ka banta jungi ban plien oi ki yeng mane ndai tat ndangi la ple ngi so ban ong ba ai ba ki yeng mane ki barit jungi kinlong ki yeng mane kinlong ki yeng ki badwai ba ki yeng ki bayo berbor ki bor ki jong blei leng ba ki jing dwai kene ka klam kene ka thma ka mamungi ngile kene kam dei ban pundu jingkermen jingi kam dei ban perkulumar jembut jingi Henday kalong berbor tak kami siam jaga jing duai tak kami siam kami mengingi pai berbor show play habangi sungu du jing kermen nak nur kanu kadau lada kadai ke jing kundu hiang sem kadai ke jing kundu ki imlang salang ni sungu benong ni deban pai show play ublay ulong kebor nak kebenta jengi bat ublay un aibor berbor ingi habangi kerpat ya kebor ke jong play ta aiba mengikum ki parabangai hapeng jong ni ka klam hapeng ni ka jingle jong ni ka tma nginyai lang berbor ki badwai ki bangai ki batestam bat habangi kendu ya ke jinge ngin pai berbor syakabor ke jong play ublay ulong kebor nak kebenta jengi ku boleh sebut